Kapatisi TV. Shen ka Sorkar kan Sdang no ban lum ya ka Census hakaba nadu ka shitarik uyayong arajar apun rio hadu ka live hotarik unai lur arajar apun rio on pendap shua ban lum ya ka Jingdon ki tunum yang brio hakalang gijala bat ki Union Territories ha barok ka wikari katba ya ka Jinglum jingken ya ka Jingdon ki brio pan on Sdang nadu urempang arajar apun yo. Kani ka long kat kum ka Pynbna na ka Ministry of Home Affairs jong ka Sorkar pedeng. Ka Census ha ka shisha ka Sorkar kala deban pendep ha usnam ara cara puai. Hanrei namar ka jingwan lingshop ka klam COVID lahab ban pensange no shwa. Kumban chupun kan mau bakat kum ka Census jong usnam ara jar khatwei ka Jingdon beriu hai India ka long 6000 arspa shipho poin khat khandai million ngon ban nakini Hanrius pa arpulai penyopu ar million kidei kishin rang bat sans pa prapun riu poin sobun riu ngon kidei kikenthai.